Namar kajing panak ketin gi kandidat Syam shitam gi pajba banjit nong mikman ha kene ke election. Menta ladang isngap ya kajing ya lap election jong ki kandidat ngiyo sngau ya kajing kular marki slogan lani ki manifesto ki baper kalalong ka ba ya ki pajba ban ai ya garai bakin jit ya no. Hakum kan di kapor ngila ban mundur ba kolong thik kumbashna ya ka ying thamai. Habashna ying thamai ngila ban kulumar ba da ka design ka bangin shna khanang bakan long ka bakham itanat. Henry ka ying jongi ka long le no wala ka itanat kano ru lana ki mau nong rim foundation lani ki post ki banatrai ki long ki batalon. Ka ying ka ba itanat kano ru Henry ka balashna halor usiap kan prano mars nuan ulaba. Henry ka yeng ka balashna bha halor mausiang kan yeng scam wat hapdeng ulamba major. Kanong rim foundation ka ba scam ha ka sanchar khadar kam de ki jingkular kam de ka spa kam de ki skim mapunjaj Henry ka de ka hok ane ka jinglo hok. Ha ka jingjit ya kinong sanchar gi kinong jit gi de bandon ka hok. Om bangi jit namar bangi yo jimentoy yala de da kapisa leni ki skim mabunjai namar ka ketin ga ong ka hok ka pen kentiu ya ka jai pen riu Henry ka pop long ka jingle ranya ka no ka kanja pen riu habangi jit nong sinsha kalong kumbangi bet lene thung ya usmai ubabha lene usmai ubasniu ladangi bet lene thung da usmai ubasniu umla ban ai yagi so ki babha ha ka ju kurkom ladangi jit da ka jing bom hok kumno ngi khmilanti ba ka jai ban riu kan kiu baladangi kinong jit ngi kersum lang ha ka jing bom hok ka jai ban riu kan jot ngalong tang uriu pajba Henry namar banga it ya ka jai ban riu de na takadaw nga kren patshna ya ka ne ka video khnang ma kinong thepwot kim de ban kmen tang ha ka jing panthame mashipor tongin long ki bakamay hok badle hok kum kanuksa ka ri Japan ka kiu ha kilyang baro namar ka hok kadon ha ginong syong shnong jongka ladon ka jing ong ma kinong Japan kim ju tu nani kim ju shim ye kano ke pamde ka jongki shubu kum kanuksa lana hap ka pisa hamadan ju dan bashim ye ka like no bakila itu bakade ka pisa jong no kishim khadang man pan phaya ka ha ka challa jong ipat ka hok kaladang yam style banduna hadu kata ka jingle thok kala kharoi na du ubarit ha du ubahe lene na du ki kam shnong ha du ki kam balam menta ladang ki kali yalade dinjit yano kajubab kade duwai dem kho siu shwa ha ki kamra jong phi marwe budget da ka bahok ha uno candidate uba uble upan sngeu ya phi hapo kadunun jong phi kham tam ye ki samla kan the bat chenrang ki balong kalawe jong gari bat ka chai ban riu jit da ka bakhoj khnang ma gari kan kiu ha ki liang maro la ha ka pule ka puthi kham tam ban yo ka jing khoj ha ka kom thung kam thung jam ha ki office DSC ban MPSC kumle shibon lada pis ngeu tanat di kan video sel ba share bat subscribe khnang ma ka jai ban riu jong e kan kiu ubleun kerku ye phi